Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubur ban pulih da ibadah hon ramdi. Kimat bakong san jong ke kubur menta ke stem. Lasdang ke jing ai dawai polio ne ke intensive pulse polio immunization ha ke lengkari an sedang ha Meghalaya menta ke sengi. Rakhe katanat pulit penyat kali ke Juwai West Giant Hills hak ya katayo National Road Safety Week da ke basyami kisin jam bak hampir ban pensengutu ikipat ba. Bat beteng ke Maharashtra ban kurta kema ke Khelo India Youth Games ha Guwahati. Kiku buat beberapa. Larakhe kesengi National Immunization Day henen kesengi. Presiden Ramnath Kovind ula pelat patba eka Pulse Polio Program Harashtrapati Bhavan menha kesengi satjan. Haka jela Nagaland la pelat eka Intensive Pulse Polio Immunization henen hi kesengi. Menteri Rangba ke Nagaland Unai Furio haka jingtho ajung lengba ke Twitter ula kentu syabaro kikimi kikipa ki badan kikun ki badang hapo sansnem kartak bakin lej yalami kikun ban ai dawai polio. Katanat ke kuat kya jong ke jela kalaya tu balabu arajar arspa nyu pusau teli ki jaka ai dawai polio ki ban penya jaki kenda hajar kendai penringut ki nong trai katanat ringkat bat ki saus pa sa puwe ngut ki nong kemi hakaleng ki district jong ke jela. Ha Meghalaya un penlong ke intensive pulse polio immunization minta ke sengi. Kajing thep kerteng jong ki kertong jong ka election syaka yung dorbar tau an ke Delhi kala jan poi syaka bakot namar ki don stang arsngi ben pendap ya kajing thep kerteng jong ki. Haduk minta baro ki kertong na ki assembly constituency beper ki balawan ben thep kerteng ki long shispa sanpu arngun. Kajing bishar benya ki kot kisla kan long ha kasngi balang. Katarik bakaddo ban weng kerteng pat kan long ha ka arpusau tarik minta ubnai. Kijing elap election kila nang ya chaprang hapo kanong ba. Hadu henden kesengi kaseng kongres kala pelat ya ketup kerteng jong kisan pun nyungut ki kertong jongka. Kaseng BJP pat kala dep ben benai kisan pusangut ki kertong jongka. Katba kaseng Aam Aadmi Party kala dep ben benai ya baro ki kertong jong baro nyo teli ki constituency. Kumbashi klor sa pun nyo lakngut ki nong tep vote ka Delhi kin sarai ka jingjop jong uno kertong ha ka pratarik ubnai banwan. Ka jingnyawi ki vote pat kan long ha ka khatway tarik urempang. Kumshi benta jong ka jing rakhe katayo National Road Safety Week hakaleng ki jella jong kari katanat pulit penyat kali ka Juwai West Giant Hills District ka badan hapo ka jingkmi jong Superintendent of Police ka District uba lakador sim mena kasngi satjan kala penkut no ya kate ka jing rakhe da ka ba penlong hakarukom ka ba khamper bat ka ba ajing mento ya baro nakaliang katanat kala syem ya kasin jam ka ba khamper ha ka ba kinong ya kinong penken kendon ki bala syaban kilayo ikijing selok bat jing ajing mud ha kabaya dei bat ki kendon nya kali bat but renti iki kendon nya kali na ka benta ka jing shingan ki pat ba bat ka jing mentoy jong ki shimen ya kite ki jing ajing mud la ai do Deputy Superintendent of Police Traffic uba di Moksha lembat ki wei kinong tray katanat transport. Kikena pule kinong hikai bat kikmi kikpah kaleng kari kila ap kemi lenti ya ka program pariksha pe charcha arajar arpo ka program jing ya keren jong Menteri Rangba adu kari Narendra Modi bat kikena school kate ke program kan salong menta kesngi hatal ka Tura Stadium ha New Delhi palat arpo hajar ngut kikena pule kinong hikai bat kikmi kikpah na kaleng kari kin sawan bani shimbenta ha kate ke program. Menteri Rangba adu kari unsaya keren bat jubab ya kijing kali na ki kato kat ni ki kena halor kumno bakila ban job ya kijing ile examen jongki. Kani ka kubor ka wanchapi na ka All India Radio Shillong. Ka Sarkar Mizoram kala siup biang palat san pen kendai pupra klur tingka kum ka jingarap pisa shikitu kilanat ki bangat hakikam snio baper ha ka jela nadu usnem arhajar khat ar hadu unai lur arhajar khat kendai laya tu kubor sarkar kat kum ka jingilum record ka Mizoram State Legal Service Authority kala ongba kumba arspa lai pusan ngot ki breu ki layo jingarap pisa ha ka tei kapor Lapenmi ya kate ka pisa na ka Mizoram Victims of Crime Compensation Scheme arajar khatway ya ka bala pentri kam ha usnem arajar khat ar. Ha kate ka jingbu record la ongru balala banyara pisa shaki shispa asa pulangot ki kena kenthai bat nrengot ki kena shinrang ki baha bagi kam sneu bat ki bangat hapo ka an protection of children from sexual offences
lani ka Pokso Act. Katalong kubor kaya turu balala banyarap palat shilak palat iway pensan pulai klur syaki san pusaw ngut haus nem arhajar khatnyo bat lai pulai pen prapusaw lak syaki saw pulai ngut haus nem arhajar khatnrio. Haka Khelo India Youth Games ka balalong ha Guwahati ka Maharashtra ka yai piteng panyok Korea kita kama. Hadu menta ka Maharashtra ka layo ra san pulai teli kita kama ksiar. Kirang bat theye le kai ka Maharashtra ki bahapo khatnyo snem karta ki la job kita kama ksiar haka jingele kai khokho henin kesngi. Haka jingele kai ranar ukiran Marathe baru Abhishek Nipane jongka Maharashtra ki la job ya arteli kita kama ksiar. Kani ka deiru kasin ka Baningkong balakan thop ya kate ka jingele kai haka Khelo India Youth Games. Kirang yele kai ka Assam ki bahapo khat news nem karta ki la poi ka final jong ka jingele kai football. Haka wei kalyang u CEO jong ka Khelo India Youth Games u Avinash Joshi ulo ong baka jing penha perda ya kate ka jingele kai kan long haka arpu artarik menta ubnai. Ula ongro ba menteri rang ba ka Assam ki menteri ka sarkar kami bakan thup ya Kiren Rijiju bat u Rameshwar Teli kinsai shimbentalang hakate kesngi. Ujoshi ula ongro ba ka kanhun yele kai martial arts na China kin sapen I kisap yele kai jongki hakate kesngi kod jong kate ka jingale kai. Kihe katanat meteorological kilaya thu bakal ladan ke jingha priya kanong ba Itanagar ha Arunachal Pradesh henin kesngi. Kate ke jingha priya kalane khatsan minute ha kapor siteng sngi ha ka bakal ladan ru ke jing penthut ha kalyang ka boarding ha ki benta ba marjan jongkan nahar lagun henre kamsham ladan kanu ke jing mensaw ka bami na kate ke jingja. Lakmi renti ba ka jingha slap kandang jur ha Arunachal hadu menta kesngi. Ka Rotary Club Jowai East Jante Hills men ha kasngi sajan kala play ka jing sedang jongka jing rakhe Jubilee rupa jongka ha New Hill Lum Soyung Community Hall. Uba Vincent H Pala MP ka Shillong Parliamentary Constituency ula play ka te ka jing rakhe Jubilee kum ukongsan. Haba ajing kren ha ka te ka jing yalang upala ula ajing yaro ikidukhat jong ka te ka kanhun na ka benta ka jing trishtom jongki hadu ka jing kenjo jongka sa ka jing dap arpusan snem. But ula kerku kerdoro ya ka jing nang kiyo syaprang jong kate kanhun. Ula bendap ro bakum udukhat ka Rotary Club ula kala juhikai kumlo ban em buram bat yarap ya kiwei bat kumjo ro bante ya kajingya dai bat kibriyo hakaleng ka perthai. Shaban penkut ya ka khubor sashisin kimat bakongsan. Lasdang ya kajing ay dawai polio ni ka intensive pulse polio immunization hakaleng kari. An sedang ha Meghalaya menta kasngi. Rakhe katanat pulit penyat kali ka Jowai West Giant Hills ya katayo National Road Safety Week takabasyam ya kisin jam ba compare ban pensngu thu ya kipat ba. Mat beteng ka Maharashtra ban kurtakma ka Khelo India Youth Games ka balalong ha Guwahati. Katong ilapoy ka bakot jong ka khubor ka bawan shapi na ka All India Radio Shillong mentangin ni so na bat ka Delhi Station na ka benta ki weipat ki khubor.